Karo Student Union kalakan tu ye expert committee trong State Reservation Policy baka dai ban panek bait kum balalong ya ka State Reservation Policy ban penpau baka jingteng ban khain kong san ya ka jai mriu karo kala porlong ru wat ya ka Meghalaya High Court bakan tuklar ban hukum ya ka sarkar jela ban penteri kam ya kerusta sistem halor ka jingtung kang tunjam hadin sanbeu arsnem ha ki chiti ka balapha shaw ba el Keding dot Secretary ke Expert Committee halor ke State Reservation Policy u Presiden ke JSU u Tangsak Ji Momin u lakdeu ba ke jai karo kala syak khin kum ke bom kongsan ha ka ba ke kadan bayo ya kalat ke kabu lalong ha ke pule puthi kayok ke kot bat ke hok ban mi khmat ha ki kam sarkar ulapan pau ya ke komiti ha ka bai dei bar ke kai phot chung ke khana samari ka bai dei bar ke jing don kinong trei ha ki kam sarkar kabal pan mi house nem ar RPR kabal pan isai bakla don ke jing le shiliang khman ha ka ba hadu khatsan hajar sispa san phunyu ka badang dei ban yo kam da ki jai bri kwaro kalpan pawro ba ka jing dawa ban pan bit thamai ya ke polisi ka dei tang ke jing thmu ban yo ye ka ba he da ka jing ya tlilang jong ki jai bri khasi jantia ki bala yo bha lupa ha ka liang ka pule puthi ki lat kamai Karo Student Union kalong ba kalong kebulan kam bantung pendip swai ya palat khatsan hajar ki kam kebadai kahok ban leit syagi karo o Presiden ke JSU ulong ba kecing dawa pan pembit thamai ya ke job reservation policy khat khandai ni puar kadai ke jing lek politics nak penta bandon ke jing new ben ya ki wai pat ki jai mriu ban yo lang kaju ya ke bha namar ba ya ke state policy lapan shonong rim anda ke jing bha lang kumju nak penta kabha kamiat bat ke jing mento jong gilai tali ki jai mriu ke jela ka jing dawa pan pembit thamai ya ke State Reservation Policy kam dei ka balawan ra da ka jai mriu ka bala sya pendu ya ka hok ka jela handrei dei ka kam san pathai ka babui tu jong ka seng san pathai nak benta ban kiu ha ka kam san hima bat jing yu nong lang ba ka jing dawa ba ka jing don ka jing bha ka banok siliang wala ki jai mriu karo kilamat ya ka jing du nong bat jing bum yo la kumta ya ka te ka jing dawa dei ban shim kum ka jing shim tang tiek ya kamlu namar kamdon setia ka jing yo nong ya barok ki ST handrei ka dei bitang ka jing yo nong jong ki katuk ane ong u Presiden ke JSU ki karo ki kantat jur ban pembit thamai ya ka job reservation policy da ka bapan nong rim kat kum ka jing bun pai namar ba ya ka polisi lapan nong rim da ka jing mu banyada bat menteri kam ya ka hok bannya samar kat ju ya kilat ka jing mi khmat bat ya ki wei pat ki hok kumbala ka deu ha ka polisi ulong Karo Student Union kala pensyairu ba don ke jing simrai ke batali lang ha pedeng ki karo man persya ya ke jing khmi bniak biang ya ke polisi kamtam ya ke jing bha 20% ya ki karo bat man penkiu ya ke 20% ke jing bha ya ki khasi jantia ngi yang skem ba dei penpene kumpagalong bat ya ke job reservation policy khat khandai ni puar om dei ban khmi bniak ne pembet thamai la dawa ke JSU